Kwah ban ong ïa phi ha kane ka snem, wat nym ïaid ruh khlem U Blei. Lehse don hapdeng jong phi kane ka por phin pat ïoh ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, lehse phi dang don ha ka niam ka rukom. Nga kwah ban ong ïa phi, to ïoh noh ïa U Trai phi, ka por ka la long shuh. U Trai u la jan wan. Jisu shisha u la ïeng ha ka jingkhang, u la jan wan te. Te kata ka tang wan nong pynslem shuh, wat ju leh kyrtud. Wat ju leh dier shuh, namar ba ka por kam don shuh te. Pdiang tang ngi kum ki shakri jong U Trai ngi pynsngew ïa kata. Pdiang shai ïa U Jisu, pdiang noh mynta. Pdiang noh. Kaei kata ka jingpdiang ïa U Trai? Kaba phi rai ban ïaid noh katkum ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Pdiang tang kane ka ktien jong U Blei kam ju lait. Lada nga pule kane ka ktien, dei U Jisu ba kren ni teng teng ha jaw ummat. Ba U Jisu kren te haduh mynta, hooid ngam ïohi ïa u markhmat, haba nga pule kane ka ktien, u kren markhmat ïa nga. Bad kren kat U Blei te phi. U Blei u kren te, kumno phim sngew sheptieng? Kumno phim sngew ïeit? Kumno kein phim sngew bang ïa kata ka ktien kaba